Lada ngi peit sakhiat shisha ïa ka jingïeit, ïa ka jingïeit ba shisha, jingïeit ba da la ngi khot. Eh ba ngi ïoh ïa ka. Namar balei u shynrang ruh da phi peit ba u peit ar jait ïa kynthei. Lyngba ka jingphong, lyngba ka jingriam ka jong ki ruh, u shynrang u peit ar jait ïa kynthei. U shynrang u shu ong ba ïa kynthei kumne i bang bha. Bad u shynrang u shu ong kumne ruh i tynnat bha. Ha kano rukom u shynrang u use ïa ka kyntien ba i bang bha. Bad ha kano ka bynta u shynrang u use ïa ka kyntien i tynnat bha. Te i bang bha bun sien u shynrang u use ïa ka namar bun ki kynthei. Lada ki phong jaiñ lyngkot, ka mut shi ong ba ki phong jaiñ kiba kham leh tam leh, ngi lah ong na English kiba long kham sexy mulu mala. Te bun sien ki shynrang ki ong ba i bang. Namar kumto phong lyngkot lane phong tight kumto, kano kano ki kham phong kiba kham pher, te shynrang bun sien ong ïa kynthei i bang ïa katei. Te lada phi peit pat, lada phi peit pat mynta pat, u shynrang pat, lada kynthei ka phong simple, bad lada ka phong bha, shynrang pat u ong bun sien i tynnat. Bad lada phi mynta phi khmih lynti, lada ka kynthei khmih lynti hi ba ha ka lor ba ka phong lyngkot, nalor ba ka phong sexy kumto. Te u shynrang un ïeit hok ïa ka, ka mut kata kaba eh bha pat. Namar balei, lada ngi peit ïa kata ka mut, bun sien u shynrang hi, bun sien uba ïoh kato hi kynthei ba ïohi ba leh kumto, bun sien u kwah ban flirt bad ka. U shu kwah ban lehkai bad ka, u kwah ban try, ban test ïa ka, kata ka long. Lada ngi peit pat u shynrang pat u sien ïa kato kynthei ba long simple, ba ka phong simple pat. Te u shynrang shuwa ban kylli hap pyrkhat ar sien lai sien. U pyrkhat saw sien san sien. Ïoh ka dei ka briew ba kumno. Ïoh ka long ka ïing ka sem ba long kumno. Te la pyrkhat ar sien lai sien. Te lada u ïalang bad kato kynthei ruh bun sien u ruh u sngew tang lade dang leh kai kane kumno ka long bad kumno ka jia. Te la kato kawei pat kaba la long kumto pat da u lehkai pat um kheiñ da haduh katta. Te da ka daw ka mut phi kum kynthei phi hap sngewthuh ba ha kano rukom. Te lada ki kwah hi shisha ïa kata ka jingïeit ba shisha te ka mut na ka riam ruh bun sien ki shynrang ki observe bha. Na ka riam ruh ki shynrang bun sien ki peit bha ïa katei. Te ha kano rukom ka riam ha rukom ka phong. Peit. Te mynta da phi ong ïa kata te bun sien ngim lah hi pat pynhun. Lada ngi ong hooid shisha hi ka dei kane. Lada ngi mynta ngi phong ki jaiñ kiba lyngkot ruh bun sien ki shynrang ki ong hi ba long da kait, da ngi phong bad ki jaiñ ba simple kumto bun sien ki ong bad ki nongkyndong. Te phi sngewthuh ma phi pat, te ha kano rukom ban kam ban leh, ha kano rukom ban kam ban long. Namar balei ha ka jinglong briew ban kam ban long la ka jong ka jong kum dei kajuh, tang ba ka shu ai nuksa ma nga. Namar dei uwei ruh shynrang. Tang ba nga shu ai nuksa ïa kata. Te da phi sngew ïadei bad kata sngewbha sa subscribe lane sa like ïa kane ka video. Te khnang phin ïoh ki video ba thymmai thymmai, khnang ba nga ruh ngan ïoh mynsiem ban shna video. Namar phi la i mynta la slem ka pynmih video, balei ngam pynmih video, namar balei, ka bun kam, don kam ki personal shito shane ka bun ban dei kam ka dang ngam ïoh ban ïoh. Te mynta nga la pyrshang hi ban pynlait video katba nga lah. Thank you so much, phi donkam ha kane ka por.